Kublai filang baro ki parlo ke jonga kerpang akan ke puar ke kita ngakwa banwan ban keren na banta jong pi ki samla be sim yang akan ke puar ban long ku men na ne para jong pi ha akan ke puar bat ngadua yo play akan ke puar bat kadon kata ke jing pasio ha ka mesim ke jonga bat kadon kata ke jing pit ke bakia ha ka mesim ke jonga bat ngam snow tenat ban chuyo snow bagi kon sama jumi ki disni ki jot ki pra ki hap ki kelon ha jumi ki sni ki banta ban chuyo snow ngam kwa ban chuyo snow ringa kwa bande ru ya kene ka por kontrap kumba ki iya ngapet ngalale stai ba lemar bangawan pedeng jogi ki par samla ngetip ki samla te inang ba ban le stai te ngaru ngaya kemen lem bati ngele stai lang bati ha kene ka por konta bat kawe ngakwa bat ong wat nom skip no ia kena video lane wat nom penle no ia kena ke video ke bang keren kena kapor pe jaka hadu ke bakut tang khendiat ya kapor ngatip hibun kam hadu kata kata kita samla ba i hari ngakwa ban keren ya fi so ba pe ke video namar kan don kata ke jing pasio uble yang bangan keren na pedeng jong pi bang don u ke jing snopia ke jing i na banta jong pi yarap ban share le mi perlok ke jong pi nang bakan nong ke jing kerku klem da penslen pengen pai no sekapang kapanya dari banyak keren kami kapang kapang akuak ban keren kene kupor kalong jing ai jing mut ba kum no yin lai nai kita jing pen shoy ha kapor jing soba kata kene kebenta kapang akuak ban keren dan lightly kebenta kapang akuak ban keren penyalam ban ai jing mut kene kupor ngangi kini lightly lada gila ben pentrikam kalong ke jing kerku kraw kapan kong ban light na ke jing pensoy ha ke jing im hamtam ha kita ki por ka kapertai ki ong ki por ka kamen hamtam ke ki sni shuti kumne ka por telang idon shibun ki ka ban pendut ka por dari ban light ki jing pensoy ha kita ki sni ki ba kamen la ki por ba kamen ku ba nia ong ka kapertai ka ong kata kalong jit ningkong ya ki paralok jit ningkong ki paralok aba ong jit ki paralok kamu piap jit yang kita perlok kita kammen akan mensim ke jongpe ngam ong pa gitu gula he arta dari ke jimut ke jim perkat ki pade kas ding theu lane kam kot bo wat lai kila san kila he arta kam ya phiru kumju renga ko oi figure por jit ye kita ki hinan ki ba kam kenja mensim lane ki perlok ki ba kam kenja mensim ki balong kum ki hinan jo pi ki ban soto ye pi ki ban gahat ye pi ki ban yalam ye pi ki ban dawlenti ye pi ki ban snow thuk lan ye pi ki ban donro kata kamesim kit kamesim snow khialam naman tajong pi kita ki dei ki perlok laki lang kamrit artaru ndai don ye kita gajing perkat rangba lan kita gajing perkat kaba jingai tikun kita ki perlok jit ki perlok nanta sakawe ke benta kapon ke ba kam don kam aku ban ong sengap bahai ki prasamla nama ki prasamla ki dikisiam kin sabang kin sa enjoy ba ke ni ko kata kalong aku ban ong kumne what it happen sim tan what did it happen sim tan ya kita ki jingwai song shit song ka prathai nama artine kan sakta ya ke jing go jopi bat usaitan usayo ban tur pedeng jopi ban ong sisin umlele namar kata ngakot ifi kena por ko ki par samla ba bangin light lagi di jinjot jingkem ke jong setan kalong what it happen sim tan ya kita gijirwai song shit jong ka perthai mo what it song shit tan ya le kenya ki ba hinam song it no ngan sim tan adu kata nama de pile kum tau setan usayalam ya ki ban phale ike ya ba ka jingim kam pen shobha ya ublay but let's say kapan po yo put kapa phile pop yo blay but phi kelon he ka jingim samla ka jingim soti ki jong phiru komjo namar phi snap than phi ek than la no men sim than ni ki jirwai kakta ye ka jing snow jong phi but kakta ya ka jing jong phi hadu bau setan udang kam le tai sisin ka neru ka dong ka point ka kham dan kam para samla ngit punya kubur bat nya kene ka por namar ki kisni Ibreu lane hakinu ki jaka ki jaka ki bafer kin sapundon comeback ye kita ki jirwai keben shong shit kum ta ter ringa kwa ban keren lupa ye fi kene kapor
ko ki persamla ba it ke jonga khamtam pitu ke bedang rip ke arta ke jongki what if happens in time di jiroi pertai nama pinatik ya ka bor trekam jongki kolong ban penjot ya ka jingem ban penjot direct ka keren ke apa ki penjot ya ka jingem nama kata sakui ke point jit ki perlok ke jongki what leg marwe nei what leg marwe hangno biar ki wer ki perlok lane pi leg chino marwe kamit ke yong lane hangno what julet marwe the jit ki perlok jongki kita ki perlok jongki kimte ki basu long mata madai kumto re kita ki perlok jongki am ki ban long hunan kumang long mata ki ban long hunan ya pi ki ban snotho ya pi bat ki balak ban aiman sim ya pi bat ki balak ban yarap ya pi nama penlat na ki jing pensoy what julet marwe nama kita sulet marwe am lajot ke cingen kalau setan kuat ben penjot teh ka kamram dong setan kalau kuat ben penjot nangta ngakuat ben oi fi kena pos subhamat yang tang ba ngalong ubreu ba thli kumne ko ba don che ngako ngapen ni lot tes subhamat dap snow don pedeng do fi ki dia don samla nei ki ba don samla usaitan sayus sa pendon kam bakla ha di kisni nama mono bom i samla ne mono bom ya itai bala don ke jingedai re usaitan em sa pendon kam bakla ya fi he kene kapor da ka ba phakwan marwe ke jingya kendu jong fi hangno hangta sa job no ya ke jing ke jong pi bat kata ngakuat ban keren pi ko ki prasamla jit ni ki perlok compare ublay lobu ya kata kasong kha song man ring kuat ban oi pi kena upor kum baka pertai kala kelon kala hap dem ni nim kuat ban long biang kumta te ngakuat ban ai men sim pi ba phinlat ne kita ki jing lebeng ki jing penjenjar ki jing penjau umat usaitan ya ba pidon ki jing dei batno pra lok contain senrang mo don ke dia dei jom pi arngot hakili ki por ke bang em what you like tang ma pi arngot nomor setan usia lam bakla ya weri men ya weri para ya weri kita jumlah khamsan na pi bat kanom laj naik ke jinsa lam bakla bat kata ke jingkran dunga kan tadi bang ai musim makin ya le kumta ringa sukren kan sukren kumno yo don kan ringam da penslur ya pi bapin ya don samla no kan renga kwa ba ya pi bapin pule shwa bapin let's go shwa pin san pin yo kam yo jam pin long officer pin long ki sekri ki jong blai kum ta ter kan to la kut kata mo apa ar penting kwa ban ong fi ya kan ko por ki samla ba ye jonga to sap o ya kan ko por sa ko ka poin sa ko ka phang ta de ko ong kum ne watur than sia kita masa kenja partai kataru kadai ka wei ka poin ka don kam ya fi ki para samla ba ye jonga kam tam ke di por ka kanan ka enjoy ka partai ka ong henry nga kwa ban ong ban ai jinglut ya fi ha ka ka por watur than sia kita masa kenja partai kita masa kenja partai konsert ki party ki bafer ki piknik ki bafer basa ka wei ha ki ski ka buta jaka ya tho so kemen nei ko keliang amar kanon bahaya pi ba pintur kum kini jaka lamar pisak liap pisak alam bakla no ya setan amar setan kum ong aga sisi do petros uyak knang te persamla uyak knang kum to shane shatai sharum shaneng manu ini no em muitli titip em muitli kumut udang muit bersiing bersru man penjat man penjak burom man penduk no ya ke jing anglut ke jing perang ha ke jing ke jing pi para sama kata kali jing trekam setan atau kamlong mo ka day yang ngau sakri jong blai ban wan deng jong pi ngakwa ban wan deng jong pi ya sengok bapi waktu than ke tamasa pertai mo kam di konsert di piknik da ka buram sobhawa nam soi nga kren ne kan se ka kata ya kita kiba kumta kan renga kwa ban kren di fikne ko por kum ki sakri ki jong blai kum ki khon ki jong blai kum ki samla jong ka balang kum ki samla kristan atur than kan ya le de ban melin ban ju ya kita gitu sobha bahkan ja pertai mo para samla ba watur than nang ta sa kuwe pade hakin ki ski ko mang omta ki ja ka ki ja tho syong kurim ki para samla ki men ki para ki perlo ki dus ki close friend kum ta ter ipo ya tho syong kurim badan buram wow mana bom sekenat mana bom kwa le ni hapan le re kwa ban oi fi kena ko por hi hap ban dan let makna hi hap ban le
kum kita ki bril ki bas no thu kan ndai ban chulet kum ta klam da don kata ka jing no thu ka jing skan nong rem namar balinga kwa ban ong ya kan ne par lo ko e ngam tet ki kuwe renga kren kam tam e ki thain nong kendong namar nga ngade nong kendong e ngayu i bhai ke ni ki thain nong kendong em ka jing khawai ka de ka jing khawai ka ba rabba adu kata kata bat ka jing kemen ka jing shat ru kolong ka ba hadu kata kata bat kam kut baru simit ke dia shat tengah setting em ya kena ka we ya phi ki prasam la e ki balaya ke ki balaya ba ki balaya mi shakmat ki balaya telun ya ka kam ka jong blai kum ta ter ma phi berwai ko yar ma phi ki badon ki voice ki ba koridor e na bata Jesus Christ ba phi wai special number na setting that ken na bata jong phi kum no phi don kita ki jaka em hak ta ka mit ya tho kumut kum no setan uyok la te phi namar ka jing ya sat ke jing kamen ke jing snopha ka ta mit le se open job no e ke jing ke jong phi hap no ke lon no istamla senrang le se kum ngop ke ba di lang ba ki dos jo phi ba ki perlok jo ki friend jo phi hau kiat kunja trok kum ta ter nei ngam kwa em makan dia kum kata ke e ke sneu ha ke ji em jo phi nga e kala de phi namar kata kata nga keren ni ke ka benta kum we men berit e jo phi ha ke ne ka kwa ngai iblen ker kui phi la da pisap pi pensa skor kan ni jing keren ke dia selok jo nga em kan yang lam ye phi se ke jing pha ke jing em bat na kwa ye phi em ma phi long kita ki ru krang ki scientist ki ru kro perkhat jong ka jela jong ka jat nri ke jong ni namar mentang i ke jat nri ni kala ya hat rai du ha ka liang ka pule ku thi la ne ha ke pat ki liang kum ki restart ki kum ta ter namar kata nga kwa e phi ba phi long kum ta to kita ki sofa ke sawan hadin bale ngim sofa nri kita ki sofa ni pade kalong ka pa pundan buram yo bleken kat ka mai di sofa te omdan tepat ngal ong pi em person lab ik dang la lek no nang na perthai poi sha te sha beneng ka jaka banga da pi song du kam de ka jaka ban yam kam de ka jaka ban sosi ka de ka jaka e ka jaka ban kemen tang ba kam de ka to undan dj undan dia sat perthai hang ta ban ruai pundan buram tang ya ka buram ka jong blai to kena belum slam perasam lab ik e jonga kabak lai bat kabak khadu kalong kabak lai bat kabak khadu bu yo blai sakmat bu ya ublai sakmat para samla be ading lek chano ni wan chano ading nang bala bu yo blai sakmat abang yo bu yo blai sakmat kamot ya snok ya keren ya u man kapor ini ngaji ni lek sabar ni lek chano ro abang ni bu yo blai sakmat Jesus angkum no I am the way the truth and the life ngalong kalenti ke jisha bat ke jin ladang ni bu yo Jesus ha ke jin ke jin ladang ni bu yo blai ha ke jin ke jin blai ulong kalenti blai ulong ke jisha ya ke jin ke jin blai ter khu no ba ke ka por ku ta bu yo blai sakmat tuai boleh ke kecil ke jong blai mo ngam dei bang keren penok mensim pi ba pi isamla ba pin dan minta su ai kita ke baro andre pi dei ban nang ken ban jet nomor pi la don yo blai do don apa mensim inde mo usi song kom to hikai yang ni kumno ban ya kumno ban keren kumno ban im ban kumno ban ya ja kata kan tiga badai to blai ker khu len ba kan ka por ngan tak dai jis no ik pala dia ti persamla da pidon kam di jing duai don kam kono gaji slok bisa ai kene komen ya kita ki jing don kam jopi ngam sapun ya pi pan ya duai kerpang na bata jopi nang bo blai un pentun borom ya pi un penong ki ru kraw jong ka jela jong ka palang ha kene ka pertai no blai ker khul ma kene ka por ya kwa ban duai ka pa ya pi mo ya kwa ban duai ker pa ya pi kene ka por kam tu khmat jang pi kene ka compare ki don hang no compare ki khmat jang pi blame kita ai bor kerpai ti film ur film hap film kelon dan sisa ngakren negeri por lada pia bat jisu amen lada pia jo jisu film ur film kela bat film bakala gitu ya tahu kan tuai ngawana jam jong me lekan pikir ki prasam lagi it ke bakol dot don ko tuai kan ke por ban pek yang lembah ki jingkren ki jaslok tuai ngakren yo mensim bakoi men yo man ai bor ki kersan bor ki bakinam ur bakinam kelon bakinam baklano ha ke jingat jadi tuai me dapat skan me ko tuai kinam shifting ko tuai ki ya ki jirem ke setan
dari kenong ki bril ki start ki champagne ki bril ki ba yad de men siam jome o Jesus bi nga tuai ba men ai bor kerpang ya ki ne borok na pan kam ha kerten Jesus no pem amen belayo ban kerku in se sempat hai ki por amen